Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Roy Kupar Sindram President Ganyo Trap Youth Council. Ulaong bakalade ka kamram jong ka sorkar bakan pha daga jingtho. Shakinong ilam ka Green Tech Foundation. Namar bamaki kiladab ban pha daga jingtho. But bagajinya ki sya tangan uba H ban siudor nonglang kala ne menta lah nyusngi. Ulaong bagajinya keren batang daga ketien omla ban shanya yan ka sorkar. Haba ya ka CTE kaba kiladab ban penmi. Kaba sya ban shna ya ki villa, ki restaurant, ki cafe, ha ulum pongdeng, handai mental kensan-kensan ki syuong bakanum don syu ki jingtei ki ban ne islam bat la syai la shisngi, yo ki kelabyang. Ulaong bagi don ha kabor ki la ban pen kelai ki jingtho jingtar tang de ki khlip mat, handai knang bakan don ki jingya shanya ba mar kelyang, kabha ba ka sorkar kan aino ada ki jingtho, syakinong ilam jong ka foundation. Menengkong dia umangi 8 pound na duni isngi ki beladam kaseng ka yang harengkat bat ka Green Tech Foundation kinong elam kinong ka hot bedongka kani ka jingi ki nak banta ban yadai ka may mariang ka jongi ngimla ban kelet bat ngimla ban ong lupa ngim sngo sarong ya ladi kum ka jat ban riu bat ngimla kan aingu u ble nong bu nong thau bla aingi kani ka may mariang ya kani ki lum ki wa mo ki ba ki briu na sabar ki jaudut ban pet ya ka jing riu spa ka jongi ka may mariang Bat kadang kamram ka jongi kum ki try muluk ban yada ban penek pensa ini ka mariang ka jongi. Ndre hoi kadir ka kamram jong ki noelam ki jongi kinong sensyar ki jongi bakat la kat yai. Ini ban yada ka mariang ka jongi. Kenang ba kani ka jing internet jong ki lum ki wa jongi kan yai ne bat ngi ngin long ka pateng ka bangin ai pateng pat aki kun ki sti ki jongi ban yo ya kani ka jing internet jong ki lum ki wa ndre ka ban susi ka long ba kum kinong shong snong jong ka jela kum gajat ndriu niyo ikinoelam niyo ikinong sensyar ki ba kajaka ban yada ban penek pensa ya kamay mariang ki wanra penban ya ki kam lani ki project ki ba fair ki wanra ban ki bolong penban kinong penjot ya kata kamay mariang kapi ke jongi ngimla ban len ba ka umyam lik lani kata ka pung umyam ka don ki jaka ki bolong eco sensitive ki ba ki merat cloud ki sim ki do ki wan ban pendon kami ku kerja ka kin syong kin sa kin he kin san bat ulum pong deng kat kum kajing so thu ka jongi kum kajing ekren hoi ngim dei ki expert ke environment dekat kum kajing ekren ba kini khun samla ngi so thu ba ulum pong deng ka island lum pong deng lani ka kalong kata ka jaka ka bolong eco sensitive ka ba ki migratory birds ki ba ki ong ki sim ki banang keleng ki wan ban syong ban sa to ka jaka ki doni ki jait merat ki ba fair ki ba syong basa ki ba pelong ya katu ka jaka kum ka yeng ka sem ka jongki ti ban penjat ban pen pra ya kata ka jaka syai kin let kini ki merat ki ba syong basa to ka jaka ya ban keli kata ka jing keli but kani ka jing persang da sorkar ban wanra ya ki ya kani ka project ban snai kata ka luxury resort kabahe how to lumpong deng suba kalong ka ikai ka bangimla ban pediang baningkong ya baling ngimla ban pediang kalong ba ho hindi bang ngi persya ke development ngim persya ka roy ka par ngi don kami ka roy ka par re kata ka roy ka par pat nya ban ya tho lakan kata yang ini kan penyo nong yang ikum kinok syong ti ladang ipe i kum kalong mentangi i baka lada fit kata ya lumpong deng lani kanu no ka jaka kalong eco sensitive zone kan kata kan bun ka jing kata bani ka jing yo nong kum kaseng ngiwan ka ni ka jaka da ka jing sungkya ngilawan ki singi ki beladap mentar ki singi ka banyo ba we ni ki samla ba nong ilam jong ka foundation ula syong syak kan ngi sosi ba ngi snow dom bantep ba sorkar ha ka jaka ba kan sim ki lat kilenti ban yakren ban ya so thu ho nyo i ka statement ka ba chief minister ai lamba ki lat pathai ku bo nyo i ka statement jong deputy cm abo ai lambak lat thai ku bon rek kum ka jing ekran bek ni no ilam nyim yo ipat naman nakaliang ka jong ki kila ai da ka jing tho sa ka sorkar ban pen pawe ka jing so ka jong ki takatay ka kamram jong ru jong ka sorkar ka deiru ka responsibility la ni ka duty jong ka sorkar bakan jubab ka jing tho ba ki jing snow ki jong ki dai kum makalong mantangim ka hadu ka ni clip mat ko mantakin simla ai ya kanu ka jing jubab dai shoot ai lambak ikot kubor kumbakalong hi mangiru ni jukren nakapor sa kapor banong ya kakitin hiti ya kasorkar ngim siya niya dali kana fikwa ban iba filong serious pila wengno ya kata kajing kmu ko jong pi ban le hapo lumpong deng ai da kajing tho ikni ya kinoelam la ni ka Green Tech Foundation hadu kata kapor le singila ban syania ya pi kumbakalong manta di kitin ngim la ban syania kumbang i baling ngim syania tapi pet ya ka CTE
ka consent to establish ka baka sarkar kala ka Meghalaya State Pollution Control Board kala ai ha ka katnyo tri kuma selang ladangam bakla kiong bahapo lumpong ding kin don kumba arsan tili givelas kin don ru ki cafes ki restaurant bu kumta ter tingin siya niya yanu ha baka jing tho ka pa baka long kumta hoat menin na menjisi lam ka Meghalaya State Pollution Control Board kawan ra e corrigendum ha ka baka tho ba let's say hapo lumpong deng kanomdon kata ki permanent structure kumaki ki ong ndrei kajing temu jong sarkar kalong ban pendon kami ke lumpong deng kata kadur bakin pelong ki concert ki ba fair ki festival ki ba fair telada pelong kita ki festival dan ki concert ki ba fair kajing kli kalong hatu kanom kata si ye ki jing thau ki ba ki ba syong basa ha ka tu ka jaka kanir kanwan ra kajing ta ya ki ti ngi iba kuma kajing dawa ka jong ki kalong ba umdei ban kata ya kelumpong deng nakaliang jo ka sengru ngi ai kajing kersan ka pura ya ka GTF ya ki khot ki jong ka yo noelam jong ka ba kum ka seng hi kum kinong shong snong ngi kwa kat bala hi ka sarkar kamdei ban kata ya kelumpong dem lani kinu jaka ki belong eco sensitive ngitep ka sarkar ka bun ki jaka lada pipet ya kapung umyam ki don ku ba arspa Andrew po ika jaka ng sarkar kadang don to jaka balik kimra sigui jaka ro bakan ben ray nai kita ni jaka kapalong sensitive lan ka bala man kita ya ki jing thau ki ba ki bodon ki jaka ti nakaliang jo kaseng ngiwan ni jaka ban a ki jing kersan ka pura ka giong pada kaju ko por ban pendram jor ya ki noelam jong ya ki nong samsar ki jong banyo sngi ni samla ula shong ni jaka ban shong shat ngan yo i ka jing tlo ka bormet ka jong ngikwa bat ngidawa na ka sarkar baka day ban ai ka jing tho da ka basay ko ngiyo i bakila ong da kaktian re ada ka jing tho ka basay siya kino ilam jong GTF bakan pau siya ngi kung kipat ba ru bantep baka sarkar kanomle hapo lumpong day kadai tangkata ka jing dawa ka jong ki ka bangi ru ni kersan tura Anto adai lembar kajing kren jong di chief minister ong baka jing hang jong ka sekretariat putli aku sau kenta Andai haka sini kong bagi aki ketika giat ke hanggit sekretariat bandung iki ru umsya ban khot ikan iki sekretariat masyurat man iki sada politician i kani kamdei kasin ka baning kong bagi noilam jong sarkar ki kren ki kita ki ikan ma to ka por ka bau deputy CM hiu ong ngi ba ka jingkhang jong sekretariat ka pli arp sau gantan rela dang iwan ban yat ban lektur sekretariat ban ya kendu yu ngi sa khang no apo IGP hang to habarik point dagi pulik ki khang no e galenti ka jong bat ngila kelir ka jing keli hakatu ka por ba balai fi khang pat yang hang ni halenti kalong kumcu ru ikino elam jong ka GTF ngiyo i ba ki kilet sekretariat ban pelong ni jing ki ban keren lan ban kendo rikim sim la yo lan rela pengat ban ki la si ki kendon an ban ra sepo sada ti ka jing keren jong kino elam ki jong i kinong sensar ki badon ka bor ka kalong hi kumta isunang tang ban keren ban penbi yu pai ba le si kadai tang ban penpau su pai ba ban pen i ba ka jengkhang jong sekretariat ka pli ar sau ganta la ni ki kloi ban kendo andre la da filet pat ban rong ko sekretariat ki pulit kila ada ban khang talalu panapo yang sekretariat finom yo ban rong kada pimdei ba fila yo ya kata ka appointment la ni fin yo ya kabor na ki bor ki pahajrong ti ngiso ban penrem jur ba kamdon jingmut da ka boborom ya i menteri sembut menteri rang ba jong i ban ong da ka tin ba ka sekretariat ka pli andre fim ipad pimpin i par ya kambak li siya bat ka sarkar kalong kloy siya ban ya keren ya kimat ki bakta ya upat ba ka bakta ya imlang salang ni barko ini about kren jong di sini sau ong bala aja kulit ba tinben tarin ba kitat lagi maklat kai buat Satu kali kan kamdi kajing momlong bomdon jikit kli ndai la ladi ban khat ikni ki sama ban kren ni kan fofu ki kita kicing ya ki kendo pi kumbang oi fi ngiru ngiyo i lomba kila pakai ku bore ki jingkran CM ru ong kaju deputy CM ru ong kaju baka nomdon kan permanent structure hangta hapo lumpong deng ndrei ngim yo kum kakum ka jingkran ga jongki bat kinoi lam jong GTF mentan ki ong bakim sim la yo kan official jing pentep nak kaliang sorka kabodan kam kolong ba ladangi nak kaliang jong ka GTF kila ai da ka jing tho sa sorka ka kamram jong ka sorka ban juba da ka jing tho kanang ma hadin habut Manu mentep lada kadon gajing kelai tin. Menta lada ya city ka ba kila ada ban punmi how much baong balasya ban sna ki villas la sya ban sna ki restaurant la ni ki cafe hapo ulumpong deng. Menta kansan ha u April hakni katayo ko bala ada menta tayo ki syong ban nom don syu ki permanent structure la sya yo ka kalabyang kata ki ban ong bangin sna byang hintep nomar ki break bodon ka bor kila ban les ban pen kala ha ka sikle mat ya ki jing tho jing ta. Iknang ba kan don gajing siya ka ba markalian ka bahaba ka sarkar kan ay gajing tho si kini ki samla siya kani siya ka
foundation kanang bagi kita gijing tho kinlong kirkut bat kinlong ru kisah sebut hadin habut lada kadon gajing pengkela ya kata gajing keren gajing kut gajing